Ka janmit ke besuk wakaman ni pi baro ki parlok nongpet. Sa sisin ni pediang sungubha yang ni pi sya ka Didi Meghalaya. Ha ka ba ni adon ya ka ni ka special program ka bayadai bat ka sengkut senam. Ha ka ni ka janmit ha ka ni ka studio jongi. Gidon katu kat ni ki reurang ba bat ilong kami ki bala syampang ba ha kariti dustur jong ukasi kara barokawai. Bat kumtangan penitu ningkong ya imama sendrap lang karshiyeng ibadai Assistant General Secretary jong ka seng kasi kami ni pedang sungpai pi mama hu blishibun yang ka dudasyen kendra bafi organize ngani program halok sengkut senam kaman peniar yang jingtip ki je ka sengkut senam bat balai bi celebrate sengkut senam ha ku blishibun tengi dan ru ha ka studio jongi ya iba paya bi sendram ma hiru ide General Secretary, Assistant General Secretary haka seng kami jong ka seng kasi. Ni pedang sungubha ya piru ba pa ya? Brisbun ba aku beli ya ka durasyan ka bana kapor ka ai ka ni ka ransan yangi bang ni ban simta. Ni kermen lembaga ni jing kren ni ban ai jing tip jing sai yaki babun balang. Ku Brisbun. Bat kadu ngidon ni kong Sonita Kongwer ibade dekot seng kasi na nong tamai ni pedang sobha ya piru kong boleh sebut mak mebon ngaru kan sebenrap kembang mbak paya ni ai kuble ka dudarshan ka bejo ai ngi keren sambar bor banyak keren iki ibaro tak kuble sibon tung ya chakmat ya kani ka jingya keren jungi ha kani ka janmit ha ka bay day bat ka sengkut snam mama sendrop lang to ai ngi ka jinglam prang khandiat ka ai ka sengkut snam bat balai ni rakhiya ka I kasengkut senam kadai kasengi bagi pendon borom ya kalingkut senam baseng ya kaseng kasih. Balai ni pendon borom ya ka kalong ni pendon borom ya kajing ni balaseng ya kaseng kasih. Balai ni ba kajing don juga kaseng kasih basane kini ki dustur kiriti isyat ki kimen ki baro. Namar tongin paidien kendiat. Syua kan wan Syaban seng ya kasengkasi. Ngin haban pej ya ka political situation kabalong hagisnem khat praspa. Habi pipej nadu gisnem khat praspa alai phulai sheneng. Kalabu hakajing leng a masim ya bun kirang ba. Shanu kum kajek ben riu kan poi. Namar habi pipej shwa hagisnem khat praspa alai phulai. Ki pareng ki kem yuk turot sing. Barulah syaset bindi. Arab khandai senem hadian kata husnem khat praspa nrupu ar usya rem thma ukyang namba. Tiga ta syua ka change kawan ka political change class tangwan. Dai. Dah vingi pej pada kajing sedang pada sekawai pada ru. Husnem khat praspa nrupu ndriu la declare ka Shillong as a district headquarter. Namar ba ka Shillong suara kajur selap palap. Nang tahu senem khat praspa nyo gusau la declare asaka provincial headquarter. Mo kata pada ru kelas sedang kejing seng snong thamai to. Kawan ke political change kawan sekadika seng snong thamai. Okey. Dihadian pada in the meantime pada kiwan segi di balang bapher-pher ko Methodist kawan haus senem khat praspa Southway. Nei. Nang ta kawan sekabalang Catholic ru haus senem khat praspa khandai pho. Kabakawai ni ki im jungki hi kalong ban penkalanyam mo ti nakini ki changes ki bawan nadu snem khat praspa lai phulai hadu jan bakut kasnem khat pra jong snem khat praspa kilabun bagi jingkala ti habala poi ha kata kapor ha kaba ka political situation kala kawan sa kaseng snong sneng thau ka bathamai nang takawan sa karukom berkat nongway but kurkom nyet nongway. Habapoy kata ka stage kabu ikini giro orang ba jengi syanu kum kecek benriu kan poy. Namar borhoy kelalong kakalalut kensan. Dah habapoy kata kaput giro orang ba kiba don kata ka mensim ki lum ya lang. Bat gidon kan rungut kita giro orang ba ki lum lang ki ong ba ngin yele kat bala ban penne ya kata ke jinglong tenrai ke jong khasi nadu ke perkhat ke perdan
kajinget ki dostur kiriti ber ki ai baro tiki lumlang kita ki kan rungut hapo kajing ai buj lang jong babu jibon roy mai rom bat kiseng ya kaseng kasi haka arpulai terik unai wing usnem khat praspa khandai khandai nak ta daw hadu menta mane pederu ngiriki pendon murom ya ka kasi sengkut snem hoi pilan ong ba belai ki ong kaseng kut kasnem tindrai dingi pai pade kata belai bingi ong kaseng kut snem pederu ngihaban pai pade ngihaban pej ke perkhat jung khasi pade namar ka tin seng hangi khasi ga yar ba hoi kadai ka wei menol seng ya kanu ki ong de seng ndre ha ka ju por pade hangi khasi khamtam nei hangi barang bat ya kaniam tanrai ngi ju ong ka yeng seng ya ka yeng khadu jong kanu ka kepo lada ka kur ka behe mo lada ka kur behe mak labun ki kepo lada ka kepo kur ni ya kanu ka kuru girandon ko juga ka yeng khadu ngi ong ka yeng seng namar de ha ka yeng khadu bayalum yalang nabenta ka baha ka miat jong ka kur bayalum yalang ru nabenta ka le nyam le rukom nabenta ka jing baha bat bakan nang roi ka kur ti ka sengkut snem ru ka dei ka jingalang ka bakhadu jong ka snem ti ka konsep seng ka wanru na katai ka perkhat ukhasi ha ka bai dei bat ki ong ka yeng seng da jadi hangta ta kuble shibun mama dengan poi shi ba paya bapaya ladangi pai shakanika jingseng jong ganika seng khasi ti kumbala benrap dei mama mentani la batai ba kidon ki khan reungut kirang ba bat udon ru babu jibon roy ti haba kita ki khan reungut bat babu jibon roy kila yawan lang ke kata ka rukom perkhat jungki balai ki sngo badon kam banyalum lang bat kata ka jinglung lum lang ka baningkong kalong ba kin lum tangi kita ki khasi ki badai kita ki khasi paka ki barang bat ya kita kan yam tanrai ne kinya lum lang bat kini ki wei pat ki para khasi ki balak kalaniam ha kata kapur ko bli sibon se sien ka jing seng ka seng ka sihi kumbala kren na kaliang iba sendrop mentan kedai na ka jinglong jingban yo ka sencar khadar kedai ke jinglong jingban jong ka imlang ka salang but ka seng snong seng tha ko ban kong ha ka sot shlong ha ka do ko por pi de ban sung thu shwa khndiat ba ka benta jong ka niam hi kadai he ki it ha ki hima ni snong gi taw tikini ki hala ka jong ka por ko long hala ka jong ka long yeng long sam ko long tikini ki para khasi ki jongi ki bla wan man shong ban sa no ne po sot shlong ha ko por kila jengai na la ki jong ki snong gi taw kila jengai na la ki jong ki bahai yang kasem lesi ka benta jong ka niam kim simlala ban lek phai sala ki jong ki snong ki thau lan ki bahai yang kasem kata ka di ka wei ba penlong ya ki rangwa ha ko por ban seng kasi ndrei ladangi pet ya ka seng kasi ngi hab ban sutu lomba ka history mata ka di ka ni ka seng kosnyam ko ba sispa rusau bangin rakhe ka ha ka di ka sispa kosnyam ka seng kasi ka san lamer but ladang ipej akik por bos dang kala don gejing persyang na kidong elam jong keseng kesi ban ya don gejing edai bat laki parkur ki porkha wala ki baladon syak wai pat gejing ngeng namar ki pauteng keren ya ka history baga don gejing jan baga bromo samat ngi pendon kam nungkong ya ka yeng ka hol jong ka bromo samat ban don gejing elang ngi jan baga unitarian bat ha ka report ka bau Rahman Roy usarman benungkong ya jong sekasi haus nam kak das paaru wong ba kaladon gejing persyang benjajan bat ke YMC ke Christian Methodist har kapo bat kata kejing persyang jong sekasi ban poi seki para kur ki para kha kaladon andre ko mga ong ka sekasi kesan kamber ki tu ki por ki ba ki rangba nong elam jong sekasi ki seng kadi ka por ka ba e ba namar ka sinsar ka darung ni ha ka bornong wei bat kumjuru ka perkhat perdany kabon ban pasut ya ka jai benriu ko jongiru kadon bha ka jingon be jong kale er na silang duriau ti kini ki le si kimla ban pun ya wan hapdeng jongki bat ka seng si house nadu ki snam ka kana spa la ka spa san kana spa nyu ter kelas dang macim ya ka benda jong niam bat kiriti dustur ban longkum ka seng na ka benda ka seng niam kong sunita
Ti habangi pai syakanika sengkasiru. Ni syamba kidon kini ki kubur ki baong ba menta ke RSS kelas sedang banwan banyu kejat hakanika rikasi jungi. Bat suki pasuki kelas sedang ban kwa ban busut ru apo jongka sengkasi. Te ngi iru ba udon na uni uwei nek niki rangba jong kani ka RSS ru lali yu kejat hate hulu sopet beneng. Te ka kata kajingnya dei hatu ka sengkasi kadon kajingnya dei bat kata ka RSS ne kamdon i kum kata. Gi ngide kan yam kasi. Ti RSS udai utnat jong kan yam Hindu kan kedai ka basic ideologi jungi kalong Hinduism. Ngi ngide ki kasi. Ti ka jingnya nyam jungi kaya per makan baki RSS. Habaki wan kum ki guess. Ti ngi pediang sobha kan ki wan makin pet makin i ti ada makan ka region hi kadai ka India kadai bagi orang kalong ka secular country. Ti habaki wan kum ki guess ngi kot ki wan mde baki wan makin ya lap nyam yang ni ne bakin ya bangingin ya buat batki makalong la ka jong kan. Ha. Te Ngasuka ban benrap kan dia ka bai. Ya kajingkeli ke jompi. Mereka pelong yang aban kwa ban keren mar ngalai is bun ki jinggun tho ki bami ki social media ba per adin jingwan jong krido jong rasa sapo lum sopo neng how to slim baladep pi ngakwa ban ong kumni ka we ya borok ki parkur ki parkha ki parari parkun kari ki jongi kalong ba lada pi sungtu ya thmei jong khasi ka perkat nyam jong khasi lada pi sungtu bahaya ka perkat nyam ko jongu kabadon ya ka kumbong khten ka theology unumla ban lej kudup ne lej snow shagwai pat ka benda pi di kajingnya dei jong kasengkasi bagdara skala dei ka pang ka borok kila kali borok kila je keren pi ngau pi borbor manu la belong perlok banu kan su ai example fi ya kowe la don nu brio bawan hayeng ngi ai jaka yu bunrung don ki brio ki bang perung tangha kamera songkai don pat ki bersuijan ngelam rusing set ya hanrei ngin kham nyari eki bagi nyalam sakalot ya tui ha ba dei kajing man chungo jongwe ni ki rangba jongga sing RSS sapolu so beneng kadi kajing angnut kajing kwa kajung but kuma pitip ga sing kasi kaju pelong eki ngi sin sistem jawlum bakentang jong kajat benrio hakani tayo ko penukong jong punai rempang February but kani kadi kajing kiyo ngiyo pulsan ngiyo nak benda kari bekerja benrihi borokoi but sopeneng yang nak benda kari bekerja benrihi borokoi but kadon ya keduan kedupat ke bakendang unu bakwa banwanang teh ula benlej benduai pi hang teh kaper ba karukom perkat niam hang teh habo kaduan bakendang jok sopeneng pila benduai da kamensium jupi ngiong bakajingki ser kala dekut no ngai kat kum kajingai kusing ong kajingki ser kala dekut rengi penis no berlau trakan rat lemba kemensim rupa kejungi tapi manga menu kila ban wan hang te ban duai kidon ki college school hakini ki por ba mentari ki tosh ti singi ban ngi sotrat sibun iki kila ju pentim lupa ki play ki ti ngide ban jaka bangin sngo dok pat ngide ban sorong ba ki wei pat ki jaj mrio kila sutu ya kata ka tmei wan long brio jong ka jaj mrio kejungi lemba kajing ser ke badon haulun super bleng ha kuble sibun ya kajing penshan nama nga kali kenang kani kajing kali namar ni ibun tang kijing kento bun tang kijing tarai bat bun tang kijing mudur hendrai kajing pensyai pada ngimpat dayu i sa ko ibu dok beberapa kani pi menta kani am khasiru kadiki indigenous religion of India KRSS kabri branch kani am Hindu kadiki indigenous religion of India baro arngi dei ki indigenous religion of the soil di haba haddu shilong tang mutual respect tenrei ban bandon jia dei leka namar pin ken wa tang na kerkom ken kur ken kha ki gidon ke patrilal system ni gidon ke material system te kam kata question of bandon ni kam marai suhi namar tang taru ka perkhat niam khasi kawan naka liang ka ken kur ken kha jungi ka perkhat niam jungi kalong la ka benta te ka shilong tang ka mutual respect mar baro ari dei
ki indigenous religion of the soil kalong tang ta ta kuble shibon te habangi pai sha ka seng kasiru nado bala seng ya ka ke kata ki benta lani ki mat ke ba kalashim nakawai kapor syakawai kapor bat hakano ka rukom kita ki rukom shim kita ki mat kelas dang ban evolve kat kum ka jungya jong kapor ka sengi bakaya okay pi marsa sedang ya seng kasi kadon kayalum kayalang kishit yalum yalang man kapor ban pen i ka seneng ka kraw namar mong oi pi biklawan gijingkela ti hangta ka hata ka seneng ka kraw ki pen i shapang ka akor ka burom kariti ki dustor bat ka perkhat ukasi ningkong shwa ka kut tangkat ta mo balai ka kut tangkat ta namar ka seng kasi ya ka to ka porlei kanyaru thap yang shabaro ki upat kasi hay kasi klem da thau udon hakano nu jingket ka thau bitang ningkong shwa ya ka akor ka burom kariti dustor bat ka perkhat ukasi tangkata tindrai haba ka persyang ban lum ban langkum ni pade kiju pi por pade kiwan bun kini ki jingkren tho pinpek ki jingkren tho kum ki bami ha ki Pakistan pi minta filong pile kalong kami filong on filong investigative journalism nai piru wat nya pinpek ki jing tho ki bami ha ki 1902 1903 4 5 ter kimi bet ban ban kho ya kan yam khasi ban kho ya ka syar khasi ban kho ya kedua ke pirat ukasi ti habikimi kum kini kirang ba sang kasi to por ki pen phai kala leng ba kita de jing tho that is also part of the contribution but ki jing tho ki phai kala ka ha to por kalong hokot khubor ba mi ka to por ha to por mi ko khubor yo unong pen im ki counteract ya kata tito kata kare go bong first phase kalong de hikai ya ka akor ke brom ka dustur kiriti bat ka perkhat khasi tenre habikimi pada kita ki jing tho ki bambeng bakho nei nado usnem 1903 onwards kashim no skoi ka role pada ban pensa ban pensu thu ya kan yam gujung khasi te hangta tat ka sa yang skem tat ban pensa ya kan yam khasi tanadep nang ta pada 1910 1911 onwards pada kashim se ka role pada ban pensa se ka shat ukhasi pada namar baro gini ki don na ka jong ka philosophy ka shat ukhasi ru ka bujliu ba ka philosophy jong ka niam khasi ka bujliu ba te kita ki bang shpni ndiat ki evolving of stages kumno bakaya ha kuble shibon bapa ya ladang ipet ha ne ka rukum shat jong ukhasi ngisyam ba baro kinong shat ki ladang ishim ki shenrang ki phong kajuk karyam bal ladang ishim ki kenteru ki phong jan kumjuk karyam lat nyo katuk ni to batai khendian ba balai kata karukom riam kalong kumta bat kumnu ka compare nama ladang ipet yakini ki rukom shat jung ki we ki jat banreu ni ba undan bet we uba compare nani ni ibo kham kensai ba kumta ter dei ka rukom shat jung khasipat ka ba compare te pila ban batai khendiat halor kata kapang to so bang jubab kata ngakwa ban pen kenmau ya ke jingkili ba fibu si ba sendap kolong ba ke ikam jongga seng kasi kala de pi hakwai ne ka jingelang kenmau burom yo bobu jibon roi hosnam kak nes ba ka punyo we ne rurang ba jong kejat beri jongi ba wester de bis jurwa wong ba ka sing ka tangburi kanang riu hapo kejat beri ko jongi dei bodon ka seng kasi la si kata ka di ko wika ka benda ka ba seng kasi ka de ban penek pensa ya ka tem ko put ka shat rai jong khun kasi khara habari bakariam ya ka bangi tip menta ka shat kasi ka shat sub musim ni jong ka de ka kariam sirong kani ka de ka ba peni ya ke jinglong jong ke jat benriu ke jungi ke bawan ra ya kata ke jinglong ke uniformity ngala banong andai kirkom long jong ki mardeng markup hangtu peni ki de ki badon jimut ba ki mardeng ki markup ki markieng kiksiar kiksa nadu kerupa nadu skor nadu upan klong nadu kapangsian kaptam le kapangsian
Ulah subon ubah usi haka pangsiat jong kanong syahat kalong ke ba kabakit jeng mudah duk kata-kata da si kan jerong tan yang ban batai ha bade bakriam syahat kasi nadu ki ngat su keniat ngonong usan rang ki ngi lai teligi kenam haka rekam kini ki don ke jengmut ki lai teligi kenam nomor ni penon kami kenam haka jar ketua usumpia obat akti usumpia obat akti kamon por busyap senrang bo pelun ya ki kentai na pedeng ki thai soti na pedeng kalong karukom ban peni bawa senrang udei ban yalam ya kalong yeng long sem ha ka jinglong bakenjai ke jung pi lada ngakren sapang ka pangsiat le ka peni ka de kata ka dak ke set nisan jong ke jinglong khu jong long subah jong ka kentai kini ki ba lesi ngakermen kami kesini lesi subah kesat pinang ya ban khot yangi ngiyo ya keren bahas pang kesat marung kesat mensiam kesat kasi kadon sibut ke lesi ka simporing sikenda bangin ya keren dan ngada kerpat ya pi ban skobha ban khot biang yangi ngin ya keren tang ha bede ber kesat ngin saya don biang ka special program lor kata kong lada pipet ru ya kanika rukom kenkur jong ukasi ni ba ka phe shibun na kiwei pat kijat benreu ni ba ya ka kentai ka bat ya kata kalingkor ka ba kraw ka ba kongsan hadu kata-kata ka ba ki kentai na kiwei pat kijat benreu kimyo ya kata TKA ka ba pidon ban ong ba kumno kani ka jingbat ya kani shubu kum ya ka rukom shimjat ni shim na ka kentai nim shim no shinrang shim na ka kentai ha kanu ka rukom kani ka jing shimjat jungi naga kentai kapen long kerpang ini. Baik na Kenya ka shimjat ni shimjat na kakmi. Di kani kalong scam na marbakat bangi ong no kadi ka ya tu ispa ka snam jungi ken. Pi na marba kakmi kadi ka ba bat ya ka yeng borok kowe. Dia ka syong ha kakmi kumno kan penyat ya ka yeng kasem. Dia bagi ajat ya kakmi kalau mangi burom ya kakmi. Di ka kenkur kenkaru hangi kasi ka pena baro si partai na marba mangi le kita bi ong kata ka matrilineal we follow kata ka matrilineal system mo di haka ka hayeng joki kasi hi ka kemi ka kun kadu ka bat ka di ka custodian ngim ong bakande ka bakanyo ek barok hat ka bat namar lada don kanu ka di maka ka ban lumban lang ka yeng kasem bakanya beja renti ki barok kan kumta udon men para ubapang ubasitom uba kumno udi banwan pasala yang kakmi bat kat kan pet ken namar bale namar kajja jungu kadi jajjo kakmi kata ka jing ya te jung kakmi bat ki kun kalong ka kado kata namar ba in the end ngi haban pasala jung kakmi kan ha te khule shibun apa hakani gajuk ka pamenta ngi iba kilas dang mi ru sa kini ki wei pat kiseng kum ki SRT ki singkong rempai thamai ki baong ba deban aijat no shokpa bat ki la benrap ru ba usinrang khasi umyo ba ya kata ka ikhtiar jong u la slot lut nakal yang jong keseng khasi ka jing sngo halor jong kata hato ka long shi sha mu kumta ba tang bala aijat shaka kami ya kata ka jinglong rang ba la slot no pi di pi keren ya kata ke ikhtiar nan hapai biang sya ka ba ka topik berfikli ba paya sepang kasyat ha kasyat ka kemen jung ukun kasikara wala kan rik segut snem rek berfikli kan ke ikhtiar nan batai biang ha kasyat ka kemen jung ukun kasikara ni juong kasyat suk mensim ka shelang mat ka jai penrio namar de ha kasyat suk mensim PE ya ka jing pen kamti ya ka ai ga pen kamti ha ka long shinrang ka ai ga pen kamti ha ka long kan thei mo ubaki si ha po sempia ula subon ha parsiat ula subon utu pen symbolize ya ka kan thei ba ka long kum ka lukhimai kanong lum yeng kanong lum ki kanong lum kamai kanong lum mi kalum lang bar khoi jo ga ye kesem kumbang abatai phining kong bangong ya konsep jo ka sengkasi lawan ha ka dor jo ga yeng seng ong ne basang ne ga batai phin ne to
takawai ti hakariam jung shinrang paderu ka phalang barkhoi nadu uthuya upun iya ke jinglong raba ban ong baklem pen kamti kamdon kata uthuya la pen kamti u bo unlong urong bang ba ubunong penia ya ka yeng kesem usem pia usem balai si u kum uta usem pa usem pan uban penia iradon ke jing e ude mu uban subalai kir karengkap kabadon haki laitili ki khnam ki laitili ki khnam ki buki karengkap ki don ru laitili ki khnam ha kapor ba jer ba thoyo ha kapor ba jer thor khulung shinrang haki to hang tu lapen khamti lu ka bor hu lapen khamti bunlong unong danong kiri la di undaun kiri ka yeng ka sem undaun kiri ki ir ki hima te kata ka very very bas ka responsibility jing put kli ka layar ba dilar pi ong umpan khamti kata kamut ya ka fitnam kasi pa yatib ba ta hin pimpa yatib ba ne ka long ba kila klet ndre hau shinrang lapen khamti ya ka e bun kit kumulong shinrang haka himaru uban mi khmat na yeng kor unde we ude shinrang te lapen khamti na rong shedong te ndre ya kata ki brio gidan la jong jong ko opinion ya kasengkasi na kapor sa kapor kanyai pen kan mau hi ya ki e ke balapan kamti haka dor jong long shinrang ke e ke balapan kamti haka dor jong long kan thai ten re ya kata ka jing kumupi ong pigi mi gi sengi ba kwa kata ki bedon la kata ka jing mon ajaj chao shinrang pi ong kata ko opinion ke jiki gimdon e ban ong kata ba ya pinani no nga suka banong kum ni pi kajudan ka kamtien ki khasi gi jupan kam of sendang udi khpa ubala ubayai na kam da ki khut baru ude ukini ubatip ya kayap kedu halay halaka jongka kur ka khpo nga kham so tunat ban ong ba ya ki kentien nga set kun mau banga don kam ban pendon kami kitin kasi ki ba long biang sbiak ngam ong e ka sim jan pi ngi kasi ngi ong ngi khen jat la ni khen kur pi ka kentien khen pi sutu hi bang khen ar bat ar kami sao mni ba susim dadang atare susim kamut ban sim sao mi san nei ha mang khen ka da mi tek ti ki buon ki phang ki ban ye kren le se pi na ko ban kli kli to elik long halor kata ai ka phang nomor ladang ya kren susu ngal kumba kli ti pi wasu ye usunang udon ka penda ka wa kongsan ba hala yingkur pi kumba la kren kong ka khadu kamde di ka kaman long try ka khendo siap kamde ka long try ka ying ka sam ndai ka dei tang ka nong kmi ka nong lum ka nong kensio pi ka rokom ka si ka long bangim la ban didu ya ka nong temen ka jaka ni ka ying ka sam ngim la ban didu ndai la da ja ka ja ka kim khai raja ka kim khai ya ban ya dino ka long khot ka jaka udai ukni rang ba uban lum ni jing lang bon pensngo ya ka jing ka shon yung kakur ban un sasim ya karai ban di ya ka caka menlaj na ka bendi menlaj na ka krong ngiong di ngatrai ngidon ka benta na benta ka yeng kesem bi benta ngi kisenrang ngi la mi la ngi la po shong khang la po sieng khun ngi la banong rei darang ya ban maromot ni pen bhai ka yeng ke mi ngi ju ya no senyang lang kalong ka buram ka krau yang i bangin yo benta ban senyang lang na ka benta ban maromot ban pen bhai ka yeng ime num don kum kata ka buram di kita ki ki bangi ha ban sutu ya ki ikhtiar jong rang ba kum ulong kni bat ulong khapa te kong habang ipai syakata ka rukom kenjat kum ong te ke ya hadu lai pateng deh hadu lai pateng ti kan ni ka rukom ken kumnu kata ka rukom ken jong khasi ka compare na ka rukom ken jong ki let's say kini kinong we let's say kum ki pareng namar kum ngi dadon lala ki jong ki kerteng ki ba nakaliang jong ipa dan nakadawi kerteng nakaliang jong imei dan nakawi kerteng handa ki pareng pat dan gini ki westernize you ki shembe tanggawe ka kantien ka balong cousin te kumnu kata ka rukom ken jungi ka kham biang ka kham bha bani kani ka rukom ken jong ki we ha ka bay dei ba ka shong kha shong man
kata kapit ni ka jing rospa kan jong karyam karkom jongi mo ki parang ki ong cousin kebut cousin kemut nakaliang ka kemi nakaliang kupa kalong komju andrengi ni don nakaliang email ni ong ki para arkemi ki kon jong i ki men ki menak mesan ki para arkemi nakaliang kupa ni ong ki bakha Mtamo, te ngira Kenya kata Parakha gitu. ki parakha ki konjong ki bashi parab ki pakishin rang badeng ong ki parakha te nginda pet ya kan ye kalong ba kata ka jing namar hakanyam jongi kasi ka shong man ka blok ba kong san ba pi te kumetang shi ong bakha sang salit kebut pila ban shong kurimi bakharu ndrei habadang don ukni ngi persyang bangin yawan ken kata ka dia shong shi bakha trai mo ndrei ong bahadian lai pateng ngilala ban syong kurim ken de shi parakha tigi ken kadang sang palat-palat ka balong ka kertek ka kentir parang ki ong tabu nong ngi khasi gi ken pa kan ya kata ti habang tip pa dia jinga dei te ka khamsuk ken bangin ya chaprang ha ka jinga dei ke jinga de jungi ha ka emlang ka salang kumnungi nya ken nakaliang email kumnung nakaliang ipa hangnung ya bit ba syong hangnung me bit ti ha kata rokom ka ja biru ka ya bet ken ti mama ha kata ka nongrem hi kum ha kanu ka rukom ba kata ka rukom ken jungi ka kham khut kham suba ngila banong banya ka rukom ken jong kiwe fi de pipet ya kana ka jing khut ju suba pada ka long habangi tip pada ka bangi ju ong ka sangkur ka sangkha ngilaj na bun ki ai baro ngilaj na bun ki ai baro ngilaj na ti ki ong ki balong ki ba deform ki ba ha deform ki tu kim don ngilaj bor khoi but lada kampoi kan ko do paderu kakta pada in order form ba hakawi ka liang paderu kakta hiro ha benta ti khang ban laj kata ka sangkur ka sangkha jung yu khasi kalong ka ba khin kor ba bat kham tam re du haba kidang don le kitu ki generation ki barang su sedang nei gitu girang tiar kat balai nakaliang ka korru nakaliang ki kharu Scientific. Kublesh bon te haba ya dei bat kanika sengkut snam ka dei banbat ya kalarati te ha kanika juk ka bamenta ka juk ka batulun step ka juk jong ka technology ka juk jong ka globalization ha kanu kerkom ba kaseng kasi kala pen ngila benong kala pen kre eladi ba kanyele ya kita ki globalization ba kita ki jingwan jong kanika age of technology ban pin kulumar ya kata karukom emjungi Pi kwa bodong pi kawai ngakan ma kintin yung ma kan di ma kan di wong ba ngakwa ban pli ki jingkhang ke jonga bakal ka ban rung hapo ka kamera ke jonga kanang ba ka kamera ke jonga kan long ka ba pengan ndai ba kata kal ka ba rung pan kan rat dung khong ani kan ra no kan rong no iki jingbu jingsat ki bedon ata ka kamera sakawai ru kejat ben riu ko start kadai kejat ben riu ko banang ban pini dai dur ladi bat kesel tem jong por ka sengkasi lada ka yai sadien sa ka perkhat perdan kan long ko babaklah bat ka hab ban pini dai dur bat kejingklun jong kesel tem jong por di kata kadika ka bangi hab ban skofu lamar bangi im hakan ka juk baka por ko pementa beki kilong ki be estate adu kata-kata ki estate adu kata-kata ka ka banja hakan ko benda jong ka nika jela ka jungi latip sipang ka banja sabar jong ka jela jungi rungila bantip menta watsa keleng ka portelu kolong benda henry ngiju dai ban kan mawela di ba ngin penyahap dore la de henry utai utiet upniang ubangam sapo udei ban leisa bangi haka perkat perdain ke jungi pi kabang susi kolong bahang ni gijuk bagi por ba mentah ki bobon hi ki parakasi ki jungi kim so tu su ka perkat kasi ngam keren ni kan ko niam mo ngam keren ni ko niam kadon ka perkat kasi pi nakadiang jong pareng habuan wasdang ban lek kan ban pun pai pun prai ka jait ban rio keladon kum kata
but ka benda uthit ba mau shan krum mau dong jong ka jai bandiu ka jungi ka di ka khen kur khen ka kata ka dei ka wei ka ba man la wei pu ka si untip ya kata la da pilong ha ka no ka jinge ju compare ande pihak bantip unu ukur unu ukha kani ka dei ka thmei kani ka dei ka benda ka bakongsan jong ka perkhat ka si but lara kani ka ine ka jinglong batrai jungi ka bujai bandiu kani ne but ka ine ka isa but ka jai bandiu jungi ka khien ka arngio ka yang dei bodon ka khin kur khin ka tinga kwa ban ai lembak ka jingkili ka jingpinga kwa ban ai ka khubor syaboro ki parkur ki parakun kasi kara bakin kemau ya kani ka perkhat banala jong kun kasi ka khin kur khin ka mdei ban khin tala mdei ban khin kai lada num don kani nginum yo isu kata ka jai bandu ka jongi Kuleshibun. Kong, habang ipai ru sya kani ka juk ka pamenta. Ka juk ka payat citat. Ngiba ki khasi jungi hi ki kham koloi banyabe ske ki badai jung ki nongwe ki banabar. Te larangi ong nadu karyam ka bet. Larangi ong nadu ka ketien ka thalit. Kham tam karukom em. Ngiu iru ba ka sarkar ka jungi ikum ba ka kham no ru sya ki badai jong ki nongwe. Hakini ki singi rang i ba kadang sudap kut kenika Cherry Blossom Festival. Hakaba kata ka mang tingka kawalong daki kurur. Hatu ya kaseng kasi. But ya kini ki festival ki jongi. Ya kini ki rukom liat niam jongi. Hatu nakaliang jong ka sarkar kadon mo kata ka ayu ka jingnya snokti. Bahkan ai ka khti kamon ban ai ka khti kadiang ban penek pensa ban kentiu bat punyar ya kata karukom im kajongi ban pentip syaki bereu jong kepertai bangi don te mengi ngatare na kapor kidon hi jing yarap ngi nak sarkar kata ila ban kam pensyai ba sendrok dene i ba payah ila ban kam pensyai maki wangi don hapo ka komiti gidon hapo ka kumong no ka administration yo ka singkasi ni don ki kesat suk museum ki ngidon ya ka sekut senam kini ki ardi ki program ki bangi pelong malau senam kum kasing kasi kimi but kitna sing jungi ki badon hakeleng gar kasi ki don ya ki sat suk museum bagi program ki baper nganum la ban ong hang ni baka sarkar jela kam jumla ai ini ka ai nrei lesi nginang kwa khambun manyo kata hi kedai ka ba nga kwa man ong phim ta man la ka shat ngiyo nrei ngi ka jingdot ka shat suk musim kolong ka bahe ka jingdot ka suk musim ka bahe nrei lesi ka jingyo na ka sarkar kamkot ya kata kaya jing pulut ke jungi ngamut ban ong ba ka sarkar kadi ke benta jong sarkar ban siulut na ka benta ke jungi rei ngi kimil di ban ngi angnut ba ngin yo jing rap khambun rei habang ong benda ngi sungu ya ka sarkar jelani ka sarkar kemiru ka bolara ban ai ki jing rap ingi na kapur hawangi pendon kam hawangi doni gini ki program berfer kawai ka bangi angnut baha benta kalong kumle sibun ke jingkili ke jongping la ban bu ang ni ya kadi ke coba ku junga kawai kalong ba nakaliang ke sing kemi yang nut ban chnai ke ti ke ying seng ke ban po mokhar di ngikermen ba ka sarkar jula lemba ka sarkar jula nginyo ke jirap nak sarkar kemi habang ina ban punwandur pentemai ya kadi ke ying seng ke ban po mokhar ha te mama ladangi paru syakanika juk ke pemerintahan ladangi ya kata ka juk hikaliang mo ni ba kanika commercialization ka jing pen commercialize bangin la bangin kamai kampun commercialization kala jur ba but ha ka bay day ba kanika commercialization kumnu pat kata ka jing pen commercialize ya ki shubo nadu ki festival nadu karukom im ka hakanu karukom ka kata pat ya kini ki indigenous religions ki bangi labanong kini ki niam tenrai ki bangi don hang ni but kumno
kita kinang pentron lani kamdon jing kata na Pi kata ka poin ju pi ka firis ka stanat ba bar kaya ha ba bar kan ta ma pi menta bun ki sedang man ho commercialize ya ka shat ukasi tindrai kani ka kata namar hangtu kadadon ka adong ka adit ki bakumnu ki balong ban shat ki bakumnu ki bagmlong ban shat ki dadon ki adong ki adit ti bat akaju ko por paderu kar komriam kor kombej ru kadadon kor komriam kombej ti ka kata bhai kata ka tindrai kasangkasi nakapor sukapor kaju hikai kaju mstip hai ki parakur parakha yakini ki ibaro tindrai bat tindrai nyimla pada ban khang ru yata ka commercialization namar kadi ka hok jung ki beri ru kata tindrai kan bah lada ki ya in ba jo kasangkasi khnang ba kanum lam bakala ya kadustur ke jungi kasi namar ngathai dang mencem snip nei katu ka papo woodsley katu ka case kadon roi case forward stay katu ba fiam ngathai pi kum gi journalist pitip ba dan liang jo kasangkasi nga tho katu but kla pois ka apologize ru tindrai takata ka teng hot begin khang ya ka kurkom im jak po jiki beri kata ngimla kata tindrai tekankan khamba dari ki ya rengkat lang namar belai bahkan dilute ya katai ke filosofi ke jung khasi ke badan nadu mensyua kubule shibun Bapa ya ladangi pai ru kendiat Jepang ganika rukom kumta mo kumba ya kata ka kies ka baila mention dai ba sanrap mentan hakaba usinrang la pendriam da karyam kentai te kum kita ki kies ngatrai ki don sekiwe ki bentaru te hato pim sngo ba kala dei kapur ini bangin dadan kum gini ki awareness program ki ba kham janai ki bangila ban kham pentip yo pat ba namar ladangi keren Jepang tang yu lum sopet beneng ru ngaraya ka jok ka bamenta ki bun ki kasi kim tip kitip Jepang tau lum sopet beneng tama kim tip ba udon le yu hungta ka ek khana salendat jong kata ti kumnu na ka seng kasi atau pila ya persyang ba pinyawan ra ya kum kita ki awareness program but hadu katnu kata ka jing ai awareness program jong pi kalaya chakmat but kumnu anang la ban kham pen bhai kata ka awareness program khnang bakin la kini ki badai khasi ki badan hakan yam tenrai ne ki bomdon hakan yam tenrai ru kinla bakin tip pi ha kabedi pe jikili ki jung pi menta kapor umdang kaseng kasi kemi ka ponlong ya kasat kemen kasat suk mensiap andre haman la kit nat seng jong ka seng kasi ki polong ini kasat kemen ki polong ini kasat kemen but kai ka ba bang gila bane kolong lembak ki lat patai kubor kum keni gila banwan ra ya kan kasat kemen jungi sigi pai ba kanang bakin yu i ya karukom nadu karyam gobet kaput ketem wat ru kumno karukom shat i basnop di we ni ginong shat bola shat da ki post nem nglaban ong i sotu kumno banra ka kejat kumno banra di kumno ban penhap sumpia kumno ban ai wait bar kum dater ter pinga nga diau mensi meni i adon ka jing shat ka bolong shat tamasa hakaryam gobet khasi ke jungi but kung piong pi mendan mendetang bau senrang riam kan te riam senrang teng ya kapang siat ong layu i bodon ki bab deng dalan kini ki bab pendiau mensiam bayangi ngi skotenat ya kejingdon jong kilat patai kubor kumbapi ki bal lemba kum kini kiransan ngila ban ai kata kajing sotu kajing sempang syaki parakur ki para jungi but lesi kala dei kapor ya kaseng kasi kumba pi ong bapi ba kam desu tang bakanwan syakaran san ya keren tang hakum ki por kebodon gumni kaseng gut snem lani ka ka syat sung musim andai ban penna pat bayar ya bro haga bedei bat ki tra jong kasi hot haga bedei hapo seng ya la ki jong ki parar seng ngiju hikai ki kumno ban spong kumno ban klong kumno ban bo kum tat ter ki kente ki kai kum du ban sem ya kriam shat ban riam shat la ta kada penyu i
bakini ki parasing ki jungi parasing ki jungi kilet menyarap ban penkrep pengkrumi ki brio mendai tang hak riam syat mendai ki benda ba per imat kumbu ngopi ke por la de bangin kham ban chu chu hak pada bagi jing ajing te pen sutu hak imlang salang ni borok koi khang ba kanum dan ke jing le ka ba pen dia mensiam khap tam yangi ki bolong ki bobat ya kenika ya ka jing long tendai ka te brio Namar kawai ngapet ba ka sengkasi ka don ya ka YouTube channel ru. Te ngala persyang menuat kita ki video tu mo. Te persyang menuat ba ki don em kini ki badabatai. Badabatai tik patik unia diuta di ban ponggum ta di ban iu kumta. Long dena kata ka daw ba ngan sabuk kini ka jikli. Jikli ki jong pi mat kini ka por mentapi ngihap ban sutu bah kibrio kila duna bah ban puli kila keluar ban page YouTube ke pika ka readership ke duna bah menta bare kila use bah ke labun ke YouTube handai hajing sha kabedi pikot labun bah kikot ke batho sepang karyam ke dustur kasi kumnu kaniam im ngile akajer ke tho ke songkha songman kumnu ngile ya kan yam undang ngila khlat ang ke pertengi to handai imat kan ke por menta kibrio kila duna bah ke puli labun ki bas ngap ban yak puli snap kata kali kuwi ka benda ka bangi hab ban sim nang ni sakmat bar ba kadi jing sisai ngaru ngasutnat ban snap ban ya ban puli wala jing sya ka jing pulir kalau ka ba don kam sakawi ka jing keling aku ban bu EP kalong ni namar pa PPD na ka literary committee dai jong ka sengkasi tingi iru ba ka tho katar jong khasi ka lahir dor ba hadu kata-kata ni ka juk ka bamenta te bat ni iru hadu ki kot school ki ba penon kam ha school ru kini ki kena ni kita ki kot ki la penon kam dikiju sikiju te hatu kaseng kasi kadan bentan em bat kani ka framework jong gini ki syllabus ani kadan bentan em ha kani ka jing ye shonglang ha kani ko committee jong ka embus ba kinya therlang halor kinu ki kot bat kumnu ban pen kala ban pen thamai bat kham pen bha ya ka puli puthi khnang ba ukasi jongi unla bentip khampa syapang kata-katan ra jong khasi pi nga radon ko wika sien ka pangilayo banya kren hapo ke jingalang hage bedi bat ki lenong jong ki kot ki baki kinsim school namar bali ki kubakolong benda ki don ki lenong ki batai semang ki don ki kot ki batho semang mau bena ngalap puli kidan ki kot ki batho sepang sat suk musim ngalap puli kini kijing batai kidan ki benta ki bam simlalong ki ba pura jimde ki ba pura ba teng ka bang tieng kolong ba yo ki sa elam bakla keladon kijing persyang na kaliang jungi ke komiti dan di komiti kadon ga mde tekan komiti kadon ga education committee jong ka sengkasi jong ka sengkasi kami ngal long room member jong ka education nang dia kabadi ban page ka ki school di ngitip akan don kajing pen kelai ke syllabus sonusnem bola dep nak mentau nusnem menta arjar pulai mudah arjar apuar ngiras tang ban persang ban ajing tho siapo ka education department ke diesel kambakla ka di menta ban prung ye katu kani ki kot ki ba tho security ki dustur jong kajat benri ujongi Andrei kai ke bangi i ke babun ngi puli sepang ki banabar jong kajat benri keladi ke por bak sarkar ki khamtam le ki start perkat ki badon hapo ka department jong education department bahkan perlu ki selwas hata kerkom ba ki lenong hi kinlong ki ba phalang ki ba ajing sai ki ba jingtep sepang karibe ke jait benrio Kule shubun but ladangi phairu shakini ki kot khasi ladangi shem nadu ki school ni shamba haki kot khasi jungi kamduna ka jingtho sepang kini ki riu krau ki jungi kambun sepang jong Alexander kambun sepang jong Poros kambun sepang jong kini ki wei pat ki riu krau ki bade nakani ka ri jungi Henry sepang ki riu krau nakani ka ri khasi jandia jungi pat
kadang duna sebab pelan balor kata ingin pai sa sakawai pat ka benta ngi ba lakham slam ba ngila persan kum kejela bang nyo ben penrung ya ka ketin kasih ha ka kernet ka bapra hatu pisngau bangila long kita kibala penkre bandrung kata ka ketin kasih ha ka kernet ka bapra ko Bigin dapat nak thok katar te kala dekin kapor. Namar lada ka bodo ka tir bodo kala la bandrung balai ka kasi kam la bandrung. Kata ka jing kelip. Ki bon ki jing thok ki la bon ki ibaro te kala dekin kapor ngate ngasko bak la de palat kapor. Te kala baharu bagi la le situ New Delhi bakin pensngau ya kata. te andrai ladang ipet ru ngi mo ha ki comments jong YouTube Facebook kum tatar kila don ki ta ki jing tho ki jing gen tho ki comments tatar ba de ban pendung no ketin kasi hapo jong ka khan ka bapra but Henry pat ka pas ngusi kalong ladang i pule ki comments bor khon bun ki spelling ki babakala Hoi. te ladang i pule ki comments bun ki sentence ru ki bahuri hura Hoi. te haka no karukom pat ba kata ka jingrung jong ka ketin kasi ha ka kernet ka bapra kan ai jing mun to yangi mama pila ban banrap khendiat Pi Pindapai nakaliang jo kasang kasi kibabuan ki kentin kasi kiba mapi mga ngim ju pendang kaman kasi ha Nreda ka jingdon jo kasang kasi kine kita kentin tongan supun inong muna pi hakajer ka tho kibun ki kentin ni sei ni pendang kam pi tip maksi ngim ju keren hiru ha Nrek tang haka tu ko occasion kami katu kimi gitu kumjuru hak kasyat suk mesin kibon ki kentin ki bengi penon kam tu kidan ki bagi bak bagi sno bar karyam ke baik ki bagi so bar ke singgad ha gimju penon kam maksi kane entu te banam dai bangim dam pene katu ko jer katho banam dai bane katu syam se kitu kentin kelaja kumjuru hak kayap kadu ha bengi pendap ya kalian yam kibon bah kentin tu kibon bah kentin kiba ila dengim penne ka sangkasi itur kilaja tongan su ai phik tang koi ka nomuna pinpet menta hang ni hayeng hapo sor menta ba da kani ka juk ko menta bar khoi ila don dikini yeng building sudah men shua ki don ki tu ki yeng ding de ki pou teli ki kentin ki associate ban penyeng ya tu yeng ding ki tiar kitar ki rukom penyeng ki ding mentah ba ka tu yeng ding ga ja nai de ki spa teli ki kentin kilaja kilaja di menta natrai daka bakan rung kahakapo krenit jong ka bapra de research work rukan don inti sebai kini ki egi ba ki kentin ki ba ka bakasang kasi lemba ki kam ki jam bakale ki penne kinang ne shu binginang la man ai kilong dian man dian ha khoble shibun te haba ya de shpang gani ka jinglong jingman jong ka larangi phai byang pat shakani ka kernet ka bapra hatu ka ni ka ketin kasi kandarung ha ka kernet ka bapra ha kanu ka rukom kanla ba kanang penklan ya ka jing penne pensa ya ka jinglong kariti dustur jong ukasi pi ko ban kong an ong bangam da dei than e uba kham sempang ha bri bat ka khnit ka bapra henry kubula kren ai nong kren wa sendrop ki kentin ki bubun ki don ha ki benda jong kale nyam le rokom ki kentin ki bubun ki don ha ki ba ngi penyai ki riti ki dustur ka song kha ka song man bat kum ta ter bat ngangit skem ba lemba ka jing percang jo ki bubun ba ka tin ka singan rung ha ka kredit opera kan long hi ke jing mentoy ya kecet beri ke jongi ka banungkong hi ka di ka ba ngin sorong ka ba ar te si ngila ban pedon kam ya ka kum ka tin official language but kani kan yarap sibun pi ka jing bom don ba ka tin ka si kham tam lele ha ki benta jong ke timpuli ki kena school da si ki kena school menta ki de ka CBSE Central Board kamdon ka kot khasi yang tu kun jung au le apo ka CBSE kamdon kot khasi yang tu kani ngai i baka sim jing e yu ban puli ya ki kot khasi kai ka ba
na persyang golong ban ai ki kot khasi le si ki kot seng ki jungi ban puli nga ka jixting temen ga ko wi ka bang sai ai u ban puli udan ke jing tluon ban puli le si kini ki ban kan yarap lada ka tin kasi garung ha kredit bapra kan yarap sibun ha ka ban nang pen yar su ya ka tin kasi ke jungi pinga sko tu ba ka tin ka tli kamri tang bang isim ya katai ka barem ka badon andre ngidi masu turu ba ngidon kam ban sei thamai ki kentien ban sei thamai kentien kadaru kadai bandon ke jing persyang ke jungi nem dong bangidon tang ini spatli ni aspatli ki kentien ngi saan ni ndai kadai bandon ke jing persyang bangin tau thamai ki kentien bila ada puli ya ka ya ki filologi ki buon ki kentien ki basim kaliang na ki weipat ki kentien ka norman period no ikong kham su ba ka buon ba ki kentien jong ka norman period norman jong ki french ka barung ka kentien english di ka kentien kasir ngomong ba kan sim kaliang relasi kan warra ki kentien ki batmai ki bahap sibiak ngaji i gidon ki rang ba ki ba ju penwani ki kentien kasih ki batmai ka ki jing persyang kabang ihap ni ro iki ta ko ble shibun ba kong ladangi poi ya ka penne pensa khadu hi ka poi ha ka sensyar khadar bat ladangi pai sha ka sensyar khadar jung khasi nadu menchua kalong ba shador bar hi de urang ba ben ti hendrai ha kani ka juk ka ba menta ngi ba kalas dang don ka ta ka jingkala ka jang don ka ta ka jing thrang jong ki reu kan theru bandrung syapo jong ka dorbar kiladan lu gisnong kat tu kat ne ki balas dang ban pediang ru iki kan thai syapo jong ka dorbar ke ga jing sngo jong phi halor kata mas ngo bangi di benyak kat kum kapor mo ki kan thai mentar kim deshu ki baduna ti ladaki rung no ngam ong kum urang ba snong ti kata ti ngampat sngo yakom re de ki rung no kom ki executive member ti kila rukin bakin yarap no ban penyat yakakam ka jam bad mane habi pikiran ya tu ka eat schedule mo ya ka kernet bapra ngashu mudor hala dia lada ki laban pedrung ya ketin kasih ki kena jungi kila badal examen jam dak ketin kasih ti kata kan yarap shibun ame ka jat ben rio kedai kata te tangba long ngin sai poi biang halor kata ka phang ha kawai pat gebenta te ka jingkeli ka bakat dor kai ka jing sngo jong pi pat halor kata ka jingkala jong juk langi de bangin pediang ki kentai ha ki dorbar ban pen klannya ka dorbar ne ka de ban ne komju pi kata ka adong ka bangidon mun syua bai kintai in perdung ka dorbar kadon la ka jong ka philosophy mo tindray kata ka philosophy kaya hakarukom kumbanga ong ipi mene ka sengsnong hakapor bangidang don hagili jong ki himara jong hai tipor bat karadon siya ka jingbot ya kata kadon la ka jong ka jingbot ladang ya keren kata balay ki adong kare ka very bas to tindray mentah ka jingya jong ka por pade haka jingya jong ka por pade katai ka adong ka adit ka ba ki khang mensyua kami hap bat ka lifestyle ke bingi imta kami hap bat ka lifestyle bat kami hap bat ka social setup ke bingi syong ta ngai danga syubatai nasra kam ta pinsuku ti habakatai ke situation kala ka social fabric kentai kala ka social setup kala ka yin hap ban ya ko bujiro ka por hekta te koble shibon te ladangi dangi keren halor kani ka phang kalong ka bajrong hadu kata but ni kerman ba ki pajba nong pet kinyo shibun kijing mentoy bat shibun kijing mut ana kani ka jing ya kren ba ka jing ya ter halor ka sengkut snam bat halor jong ka benta jong ka seng khasi ka bayde ba ka jing penne pensa jong ka riti dustur jong ukhasi kharahi borok wai khuble shibun khuble shiajarngu yakini kirang ba batru ya I long kami baladan rengkat bat ngi hakani kapur ngadi mi bon lingdo nadidi Meghalaya ngin sai syam biang bat pi lasham tayo hakaju hi kapur ublai unkur khu ya pi